kibarit ro rengkat bat ngi pediang sobhaya kibani kiwai pat kibalang kibajuawan ban syakri ublei lembat ngi nakawai ka por syakawai ka por nadu i temen besan Dr. KK Marbanyang juga balang Presbyterian Mausen Ram bat kibai pat ru ki para bangai ngi pediang sobha ngi pediang bura mepi lembat mapi ki ba pai ki ba kami e gani gajing seng link ba YouTube channel juga balang ke jing kublei piru haga kerteng ke jong utrai jong i Jesus Christ bat kaddo ke jing kublei kerpang ye ki para snong para thau hangne ka snong mauro ke jong i ki bala ban yo sngo bat bani shimbenta ha kani ke jing seng yalap ke jongi namar ngilate ikini gitendong jing pensawa kiba penpoi ya kisur sawa nagani ge jingeseng shakilong yeng long sem ge jongpi ngikerpat paralok bait para bangit bait mapin ai ko por ge jongpi ha ge jing shakri lang bat ngi yo blei namar bangi nget bo blei udon ai ban kren bat bani slok epi ha kene ke janmet ubleun ker khuingi ngine pendem ha ge jing duai au blei buk pau jangi bahabeneng ngi aingu emeko trai nakabenta kene ka por ka bame aingi bangila ban beteng yonu kunjri juga jingi alap ha kene ka jingi seng ha ka por shi teng sngi ngilayo ban yalap baro shi tayo nudu ka sngi ka banengkong hapo ka yeng mane badru shabar ka yeng mane ban pen sngo ka khubor juga gospel hagi benri baro ko trai ngira kerpat bakum bamela don rengkat ban ngi baro shi kata bamen don rengkat ban ngi mentaru baki ai ki bangi ngin pendap ko trai kin long de shisha ka bura me ka kerteng ka bakhoi ke jong me bat kin long ru ka jingker khu men sem na ka benta jongi shim ka buram shalade ko trai to the ki jingker khu alo jongi kini barok ngi pan ngi dem ngi ngo ngi pediang ha ka kerteng ka jong trai bat unong penim jongi Jesus Christ amen ngini ruai ke jing ruai ke basan spa andrupo baradian ke ke jing ruai nga kerpat ye Mr. B Shabong belong the court committee balang ba in sngobha ban yalamingi ha ke jing puli na kaktien ke jong blei bat ke jing duai la ki pop ki saw han kin sali phar kum ke yor la ki saw beryong ru kin khoj barok phar la ki pop ki saw han kin sali phar kum ke yor ke jing ruai ke basan spa andrupo ki bom ki sao han kin salib parkum kayor lagi sao beryong ru kin khoj baropar lagi bom ki sao han kin salib parkum kayor kin salib parkum kayor kin salib har kayor kin salib har kayor lagi bom ki sao han kin salib har kayor kin salib har kayor ngam kak din ka bakon in awan pai pisha uble ulong badak jing isn't able jing ipla ngam kak din ka bakon in awan pai pisha uble awan pai sha ublei awan pai sha ublei awan pai sha ublei ngam kak din ka bakon in awan pai sha ublei awan pai sha ublei
kỳ trong phi ôn mạc ấy ôn om kinh mau shu ya kỳ về cha ngã phi u bài lăng ông trai u lệ bom kỳ trong phi ôn mạc ấy ôn om kinh mau shu ya kỳ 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 bom kỳ trong phi ôn mạc ấy ôn om kinh mau shu ya kỳ ôn om kinh mau shu ya kỳ Haswa bang lejau play kijing tuai dan puli katu kini kitin negak ting kijing play kibang elak ban sem na ni kitab buku kat kom kitab Jeremiah kelenong kabar pokendai kat khatway hadu khatar Ezekiel kelenong bakat pra laifu ar ka gospel jung Yohanes kelenong ka bahnyo khot life nyo laifu pra ka kitab Yesaya kelenong basan pusan ka khot ka banengkong ka balai bat kumju ru nagi kam ke apostol kelenong ka basau ka khot khat ar kelenong ka balai jong kam apostol kelenong ka bandru bet khot ka khat khandai kumju uru na siti Petros ka banengkong kelenong ka baar bet khot ka baar pusau kikentien ki bong kumni naba ngatep Yaki jingmut ki banga perkhat spang jong phi ong utrai ki jingmut ka jing sukeng te om ki jong ka jing sniu ban ai ka jing kermen yi phi hagapor bakut jong phi te phin khat karpat yanga bat phin yo lek bandwai hanga ngaru ngan sya skor yi phi bat phin wat yanga phin syam yanga bat haba phin wat yanga la ka donut baro namar kata ngan bisyar fi ko kayin Israel ya wei baro kat bakum kilenti jong uhi ong utrai blai to phai pat phi to phai ladi naging palat jong phi baro kumta ka jing bom hok kan omlong ka jing jot jong phi to bret no na phi ye ka jing palat to penlong ye ladi ka donut batmai ba ka mensim batmai namar phin yap lei ku ka jing Israel naba ngamdon jing subha ha ka jing yap jing ta wa yap ong trai blei namar kata to phai phi bat to em te ha ka sngi ka bakhat du ka sngi ka bakrau jong ka jing khawai niam u jisu lo yeng balo pertau do ong
lada uno noru usngu sliang ai ba unwan hanga ba unyo diru jaru bangai hanga kumbala ong ke jingtho ki wa ba em kenyet tuit no nakado not jong u kau jaru sliang tuan Syaki bauta ubom don sbai wan tu thiet bat bam wan kein tu thiet kawan bakadut klem sbai bat klem dor pendem lagaskor tu wan ru hanga tu ngau te kam sim jong pi kan sa em bat ngan penlong bat pi ka jutong bom jukut ki jing isnai bas kem jong udebet keng bat don kajing penim hano hawai pat nawa don kawai pat ka kerteng hapok ka beneng ya ka bala ai hapeng ki breu la ka badai bon penim yengi ubada daladehi ula bakno iki pop jongi hakamet jong u halor kata gading ba habala yapno sekita ki pop ngin yo em sakahok ubada ka jingam senam jong u ula penkhia yepi nama kata tu kela ka bumut tu wan pai khmat ru banyo pendam no ekipop jong pi bakumta kinyo wan ke ayam song pengat nak khmat utrai ublai unkur khu ya ke jing pule ka kten ke jong u nagam ta ka buram ke jong u dong yele khmat ublai ha ke jing duai ublai ba pa jong i baham nang Iwan banai ngu yeme hakani pat kapor no paisngi namar ke jing bagajing isnai ke jong me bagajing don rengkat ke jong me mela penla engi ban kiu segan ke ying ke bakantang ke jong me barhabang yo ru egan ke sngi ke bakrau ke sngi ke bakantang ke jong me ya ka ba atrai mela don rengkat balaga balang ba me kersan igi kicat igi jing tlot ke jing baro ya ka bangin yo atrai ban sngo kemen bengenuan banyo ban sakri me ngengu me namar ka balang jong me ya ka ba me atrai mela kentu baria ka ba me hir mela pharu ban ya lap ka ktin ka jong me sisa atrai ngingu ni ai ka buram same bahagan ka tayo barok ka wai atrai mela sya ke nyel jong ka balang ka badon hang ni hapadeng jing tlot hapadeng jing tuna ki bubun rega balang jome ke persang bakaya persang ban pun ko ngu bat pendam la deh me ya ke ban ye lap ya ke ktin ke jome hagan ke poru atrai sasin pat ke don ya ke benta leng bau sakri jome ya wa atrai kum ke balang ngila ya penbek ngila sya atrai hakajing ya lam bestat jome bamen pha ya sakri uban keren ya ke ting jing sya ke jong me berban ya lap ru hakita baro kibran kam ya ke jing kela ka bumut bade ke jing pentemai ya jing jing mut ke jing berkhan bade ka ban IT ya diru tang hau jisu ubalong mau tang mau unong pen em jong ka pertai kam tambe atrai ya gitu kibar wan ban pendem kam tambe ya ke bisa skor kam tambe ya ke priang sisa atrai me record ye wei pi baro yaki men sim ki bakodor yaka ba mem sngo ha bagin yap ai no ba bagin jat no remera khwa ban ai ke jing pen em namar kata atrai ji sukan wat ai ba ka balang jong me lembau sagri jong me ban sayang ha kan ka por kundrat ngira karpan pengedawai yaka ba men keren dalau jong men sim jong me yaka ba men pensat bor dalu men sim jong me baki ek barok ki ba men keren na kamta jong ngi wei pui barok kham tamru ya kitu ki bala ban yo ngau lamba ka tendong jeng pensawa hoi rum kat ru be kitu ki bala ban pek ban khmi na ki social media lamba ka YouTube jong ka balang ba ma me atrai bo blai bala ban pen kentu do men sim jong me bagen sengut hu spang ka hok sapang ka jing
jong besar buk atrai kan babhana makata begini kentuk ru ya kapop ke begin sutu bagalong kadau jong ke jing yap jong ke jing em jong iki breu baro nama kata atrai ji sube kum kibangai hakmat jong me ni kerpat atrai tu yang rengkat balau syakri jong me pentemai pen kubor he atrai nakapor sekapor hakabau kuren ni ketin jong me penon kami hukum atiar ubala atrai banlong ketin ke jong me hi nakamenta keburam ke jong me ru atrai tu ialam yang ikum kebalang hakis ngi benang wan baro ya kebingin nang la ko trai na dukit khat kinong serai kit khat jong kebalang baro hi bangin su thu ko trai bangin long tangki breu ki betelat ki breu ki beduna ki liang baro klem mengin la ban le ei ru em kham tam bangi pekin ki sngi ki besriu ni don kam ka bor ke jong me bar ke jing don rengkat ke jong me ni dat frang ko trai menam ino ingi ndai me yai bat skam mingi tak halu ka bokot jong ka jing em ke jingi ya ka bangin la ko trai ban yo ya ka ka buram ya ka jing pen ko buram ke jong me hi hage do nu ki ban yo song pengat ru lembat me ko trai ha ta ka rui bam la pen kre nak ban tak ta baro ki bawan ban ngek hame ki bawan ru atrai ban phai no na ki jing le bakla baro ban ki jing le palat baro bar ban IT back hame ka ba mela ban saj ban pen khut bat ba an men ai ru ya ki jing pengsan ing hi ka snam ba ki jing saj khut ka jong khun be me Jesus nama atrai nim don ki baro nala di bengila ban le hok ban ki kam ki ba hok ki jingi ngai skam atrai kan ba ba de ta ka jing isnai ki jong me ba ka bor ko jong me ngi seni ha kum tangi wan ha jan jong me ban kot pan ya ka ba me atrai ji sub ba men yai pen sa hangi ye ka jing ke jong me ba mengi ru ngila ban yai me ba ngi yai pen dem la di ni nai tilot ila di na ka ban ta ka jing em ka ba me atrai men pen longing ki bala ban pen sngub ha ye me ha ki jing yai lenti ki jing i baro mi isi sa atrai ki jing tlot ki jing i namar katang yai dua khmat jong me ba men thonom thoi ngi ndai men ngi lam bar men ngi kai ngi man ngi tep ki an ki jong me kur khu trai ka por jong ki jing ye sang baro hangan ka por ngi kerpat atrai ye ka ba me ru atrai men kersan ye ki kun samla ki jong me kan ka por bikin sa ai ye ka kwa ki jing ka ban long ko sibenta na ki jing yelap ka tin ki jong me ai ba tra ha ki ruai kan dalong kenya mamela kur khu me kan dalong kenya trai ka ta ya ka ba me atrai me kwa ban kren ye ki ke biyo sngo bi sha skor ka tin jong me sa sin pan atrai pen kan tang yelong syakri jong me ha kan ka por nam ta ka buram ka jong me hi ma bat klet ki pop reng khang jong ngi duai khmat jong me na bangi duai ngi ker patru tang ha ka tang uci sukres menta sibam jukut amen. Ngi penpau ke jing songo ye i Mr. B Shabong khot komiti balang i balai lam ngi ke jing pule ne ke khtin ke jong blei ber ke jing duai u blei nang ker khu ye phi ba de ke jing shakri ke jong phi ye ka kam ke jong o te ke ni ke por pat ngi ni osngau no ye ke khubor jong ke jing alap ling ba ke jing ruai na ke kwaya jong ke jing seng samla hadien bala yo osngau ye ke ni ka jing ruai kerpang na ke kwaya jong ke jing seng samla ngin se yo ban lum loi ki jing ai ngo bar hadien kita kat kum ke program ke kerpat ye itemen besan jongi temen besan Dr. Ola Mari ba in sngob ha bansa pen gantai ki jing ai ngo nang ni na ka pulpit Jing snow
pa jongi bahabeneng ni ai ngoi me kenrat nama melong trai blai nong bu nong thao utrai ukli jong ka balang ubala hukum ya ka balang ban yalap ya ka gospel ni ai ngoi me blai melong utrai ki met ki men sim ki jongi ban ngai ngoi me ko kenrat melong utrai blai nong bu nong thao ubalong utrai utanrai ki jengker khu baro ngiwan hajan jome ko kenrat banang me blai me yalam ngi ko kenrat do basdang jong kana kapor ngila ban syakri ban mane me ko trai lang ba ki jeng ruai ki jeng tuai ki jeng ruai ki jeng punenak tin ka jong me mentangi don hana kapor ko trai kana klip mat man syakri me ko trai lang bene jing ai ngu ke bengi yo diang na ka ti bas pon jong me na ka khat jing isnai jome ko trai ki jeng ker khu blai ko trai bat na kita ka jing ker khum lagi kum ki khon ke sus pa joma blai iwan ko trai ban ai ngu me ko trai kum ha ka por blai atrai bahangi duangi karpat isai ban pediang yaki ko trai kumba kilong isai ru ko trai babha bangi ai shaka kam jong me habangi ai ko trai lama ka khti ke bat ke chungi kum kibreo isai ban kar khu pen kentang i ko trai bakin man krau bakin long ki ba khoi ko trai ki ba Vietnam ban pendon kam na ka ban ka kam ka ba khoi ka ba kentang ka ba krau ku sama blai namar kata shono baka balang ke pendon kam ki ko nong prembi isnai bakan long ko tan ka ban ban peniar ya ki ma blai jama sla kana ka pertai ban yalap ya ka gospel blai ban penyo jeng tim ai ki wei ko trai ba trai nong prembi isnai namar kata ko kenrat habangi sei ki na kikti ki bat ke jeng ya blai trai ba vai sai ban ker khu ko trai ngi mengenai kam tami ki donut ki men sim jengi ngenai ka long ren yang ke jengem jengi ko trai ban syakri me ublai utrai ukhli jongka kam jisu bijis nei namar kata trai bangi pai shme naga banta ki wei pat ko trai ki perbangai ne se dana preng jengi ko trai ki bam la ban ai shakam jme metip khamba metip janai ko trai ya ka donut ka men sim jengi ko trai inwai ko trai se ban kar khuru ki ko trai bakaya kapor ka badiang hon jme ko trai makiru kin yo ka banta ko trai man ai ngu ya ka kam jome ko trai ka jeng syakri kan jablai ba kan jaman sim ru ablai isai ko kan radingi kom ka balang satang sipang por ablai ni osngo ya ka jeng ya gospel jome lo syakri jome trai jisu be ker khu a ko trai lo jong syakri ko trai pen kop yo de ka bor pen slep do man sim ba ko jome ko trai bengen yo osngo ya ka bor ka tin jome ko trai ka bawan ka jis nei jome ko trai galong ka khumor ka bor ka tin jome ka ban thau thma ngi ka ba yo sngo ka yo snga ba ko trai habangin samino an ka ying ka ban tang jome ngin yo mat ko trai rengkat ba ngin yumi dang ne rengkat ba ka bor ka tin jome ablai ger khu lang baro ka ta man ka bor ka ban ta ka jing syakri bang sa trai ba bha ngi bu ti hak ti blai jome sngo ko kan rat bangu ma ba ta ki pop na be ngi pan ngi dem teng uji sunang penembi amen. Kublai shibun ye iteman besan sekretari nak bentang kita ke jing perbena kublai shibun ye kiba layelum ke jing aingo bat balapan gentang ye ki shautrai kublai shibun ye ke kuaya jong ke jing seng samla ke bala ai ke to ke jing ruai ke badan ke khubor ka jong ke jing alap jong ke jing khot ye kiba yo sngo bikin IT no eledi hautrai ngi duai bo blai un pensle ya kisur ki jong phi bat ki jing tem ki jong phi bat ke khubor ke jong phi ban pen kendo ki breo laki dona po ke jing sop jong ke yeng mani lani shabaru kala long ke jing alam ublei to nang kurkhu ye phi bat namar bangan sa IT no e ke benta ka basa jong ke jing seng ke jongi hai nong alam apen pau ke jing songo nong alam jing ruai temen besan WM Ramsdam organist Mr Balmiling do nong pure na ka benta ke jing syakri ke jong phi kumju ro ye ki samla ki bapai ki bakmi ya ka ya kanika jingpen mi ha ka YouTube channel jong ka balang ubleun kur khui phi lembe ki bape ya ka sound bari ki ki benta ha ka jing syakri ka jong phi ubleun kur khui phi
ki counselors ru ki bala ya don nadu kesengi dengkong ban ai ke jinge selok ban menem step ru ki don ki nang wan IT ban menta kesengi ru ngi kermen kin don ban shibet janmiet ubli shibon ublei nang kerku ya ke jing syakri ke ba koridor ke jong pi halor barok ke buram kolong ya ublei uba penyo engi kum ke balang ya ke ni ke tayo jong ke jing alam bara ke ni ke por bangi di osngau sashisin ya ke jing alam na ke khtin ke jong ublei ngidon rengkat bat ngi Reverend Anand Thapa iba bu na pedeng jongi ngila atip syapang jongi ngile osngau ru hakikat tu kat niki jing seng ban ngi so kemen bi pastor ila ban pelat la ke jong ke por ban ya don rengkat bat ngi i pastor ibun kam baha namar bai pet ya ka Balang Presbyterian Nepali ka Nepali Presbyterian Church ka badon tai mau prem ban mentai la pet ila khmiru ya ka Bengali Presbyterian Church ka badon hangne ha Central Ward hangne ha jan ka office jong ka PCI badru idon hapo ka Mokhar Pastorate badi habban yarap ikikam hapo ka Balang Mokhar te pastor ngi so kemen ba phila ban pelat la ka jong ko por ban don rengkat bat ngi duai bo ublei un pen ku pen sle ep ha ka jing syakri ka jong pi ya ka kam ka jong u i pastor i shong i sang tai mau prem rengkat ka yeng ka sem arngot ki khon kan thai ublei nang kar khu ya ka yeng ka sem ka jong pi pastor ya ka jing syakri ka ba koridor ba ka jing kershan ka jong ki ya pi ti kum balapan bena ya ka benta ka basa jong ni ka gseng baro ngila IT ha ka jing penyai ka jong pi hapo ka jialam ka jong simba khoj ngini ruai ka jing ruai ka ba nyau powei ka jing ruai ka ba nyau powei pada hadin kata ngi IT hai pastor Reverend Anand Thapa ban ai ka khubo jong ka jialam ban yalam ru ka benta ka basa jong ka gseng ka jongi a jing pen im bapla a jing pen im baskem kalat ban im kum kane omdan bala ban shem jing jilio ka jing e hakane ki yashlei omdan banang ban batai lat tang ka jing start blai ka jing ruai ka ban yo puwei Jing penimba pela Jing penimba sker Kalat ban im kum kani Om don bahala ban shem Jing jeliu ka jing ki yashlei om don banang ban batai lai tang kaji stan blei ajing penimba pela ajing penimba skem ban im kum kani om don bala ban shem ben hem jing in ka donun don ayu kambala kum kani bangin Jisu lasya o adila ka jingim tingkai
Jing is nay ba lim ba ne bom ju good he don jing pen coin ba ja nai ha jing mong ka ba ri ka jing plai na jing rem but na ba ting jing yam jing kermen ru la ker soi na ka ba shem jing mam a jing benim ba pela a jing benim baskem galan benim kum kani om don bahala ban shem. Hakabaning kong ngai ngoy oblay bawala penla yang badon ringkat bat pi hakaying kabakentang jong u ban syakri u bat man mani ya kerteng bakrau jong oblay jong i unong penem jong i u Jesus Christ ngapin pau jing songo ya kabalang balaay ng bentay nga ban iyang hakan nga jaka kabakentang ban syakri yaw try bat kumjuro ban yalap naktin kabaim jong o oblay nang kurkuy pi kum kabalang bat pila ban yay syakmat ban syakri yaw try bat kumjuro kum kabalang pila long kabalang ba yalap iya kiwe bat kibun kemensing kibakodor kibadon saudong tang hang ne hindre hakwe pat ke jaka kilaben mat ke jingkur ko leng ba ke jing syakri jongpi ngapin pau ke jing songo ye postor kakin tin bapediang sobha yanga bar nga sotanat ma garang jinge de bajan ba di postor nado por minshwa bat dan ki kap ba postor ilong ke jingkur ko hakajing im jonga baria kata ngamlaben kled menur am the sustain pastor yo penyak yang dijensen kum chairman kita menembasan kiba don ringkat batngi kedekot komite balang kilong kime kilong kpa ki samla kiba don hagani kapor ringkat batngi bat kumjur ki habarit bat bar pila bni yosngol lingba kaneka korjing sawa ngai hubli baro akerteng kabatyang tam jong u Jesus Christ hoi kane kamde ka sin ka baning kong ba ngala bendon ringkat bat pi ban syakri ublay ba kin mau la bun tiligis bun sin tarang ngala poi hangni habalang bar ngala ban syakri ya ublay ngamtip beli ka pinlong ya ka balang man khot yang aman kepor labinde ka pilami sngo kasih compare hindiat ba man kepor ngayeng ngakren kalong compare hindiat namar ngamdeu kasih barhabo bom deu kasih keren kasih te long compare hindiat hi ka rukom keno ru kalong compare kintin gama pendon kam ru kolong compare ka grammar ru kolong compare tiga kermen skema kan ka ngopai sngi bahab ngi don ka ying ka bakentang jong oblay but ngangit skem ka kermen bamun sim jong oblay don ringkat bat ngi bangis skem ru kiingen yalap hakan ka por kolong jungkur ku ifi baro pilaben yosngo hakan ka por wat thau ye jing duna jonga hendra ngis kem bau ble ra kubor ye ngilang baro ha kan no pai sngi tan pai so ble ha jing doai
ko kupa jungi bab nengi aingu yemi atrai babela ai kan kapor ka bekerpang hakajing jongi ublei ubayalam ublei ubadon ringkat batngi ublei uba krishan yangi malak kapor bat mandan klip bat wat langi debin hakapor kajing bagajing le wat langi hakaperte ka badap da kajing snew bat ka pop ka baker saudong hindre kajing bagajing snew jong me kadang dap kajing jongi bat bedang ai kum kan ngalat yang ilang baro bangila bedon hakayi ka bakentang jong me ban syakriya me Shim ya kan kapor angin sngo ka jing don ringkat jong me min sim bokoi don ringkat batngi bat ai ka kintin habang yo sngo ha kan kapor kalong ka jing kur khu yeng lang baro shim yang syakri batlot pendap yang ada min sim jong me bat ai ki ke borangan yalap kalong shisha ka jing bentoy pakum jur kalong shisha ban tai ki min sim ki badon hakaying ka kentang jong me Pediang ka zikir pa jong ahan kapor. Nama rakar tengu Jisu ngadoai. Amen. Kau kubor ngakobin yalap hakan kapor. Bangala shim na gospel katkum Marcos Kalinang kabasan the court nado ka baningkong ter hinre habangi pai sini kalong ka jingja habo Jesus Christ don hagan ka perthei hinre nganum pule lod baro hinre ngakobin pule tangkau ka the court berkata ka de kalinang kabasan ka the court ka bakat kandai bakting jumlai kongkum ni de sha ya hinre ong hau kile shalaka ying shalaki jongru bat tu yatho haki yakabakatno bautroai ulale yame bat kumno ula isnei yame sasenga koin pule de sha ya hinre ong hau kile sha la ying Shalaki jongru batu yatho haki ya kabakatno bau truai ulale yame bat kumno ulaisnei ya me bat kanike kintin lami nau Jesus Christ baru pen mi ya kintin ya weu breu bat habola mat kamba hakajing jong o bat habangin pulin na dekot ka baningkong ter bat hangning ilaben syam bahabo Jesus Christ ringkat bagesen ran jong u kila pois Siliang ke Duriau Gadara ilaben ong ke Duriau Galilea bat hanta habo ulam masin poi hakat gajaka kinsan dan wibre ulami bawan hakma jong Jesus Christ bat ubadon borbor ha maujin tap ke Bible ka keren ba ulong ubreu ba song minsim bam khoi ha ka jing jong u ka ying ka sem ba ki lang ka salang ba ki porlok porojor jong u la kila persang kum no ban yarap yu malak por bat malak klip mat Hinre dan mana menuru balabin kum ya u kila persang da kikibala kila te ya u da kinjeri ba kila persang yaku yaki ya u ban te yaki da kinar kejat ru kumju hinre kimla da kum taru nangta ulano ha kata jaka made but step udan ha kata jaka hinre habo Jesus Christ ula kunjo baru ni breu but uni ubreu lawan kami ke surna uni ubreu but marsen iyo Jesus Christ
Bat ulah keren ka tinju boleh ko ong ulah keren hakintin ke bat kam jam buang kum ni medon kam ayu bat nga ku jisu ukun ublei ubahakli tam ngapun semaya me da ublei ba menum bin stom yanga na bo Yesus Kristus hukum yau mensim bam kuit ban mi nau ni ubrio but kini kimen sembam kuit kila siap ting kila wan hak ma jung Yesus kila keren ya kintin ba kila kerpat segede yau Yesus Kristus kila ong wat pa yangi wat pa no yangi na kategori hinre kila pe saudong kila i kidon gisnyang bagi ong sya yangi bangilai menrung hapo gini gisnyang baju sulah hukum to le sakit gisnyang bat kila rung hapo gisnyang kadol ka zakaka bariat bat kini gisnyang kila lahap sapa bat kila yap lut baro ka bible kong kumba arazar tili gisnyang kidon hakat zakaka bat nangta kini ki nong apsnyang kila mare kila le ya to ya ki imlah ke imlang ka salang para kowe kiai kila i bat ki berbaro nang imlang salang kila wan ben kendo yo Yesus Kristus bakil kerpat yo Yesus Kristus angku try Yesus to mino nakanega ri ka jongi nakanong ka snong jongi baru Yesus Kristus ulah sasen pat ulah kiyo ka ling mud ben blik no nakata jaka pahinre uni breu ba ma de jingkia uni breu ma de kambah ka ha ka jing em jong bola ong yo Yesus Kristus ko try Yesus sayanga bangala ben bud ya me ngako ben don ringkat bat me ngako ben yai bat me kat na ko jing sultan ko long mo henre Yesus Kristus pad ong kan kintin wong kom ne ti syaya henre ong ha kilet shalaying salaki jongru batu yato haki yaka bakatno bautruai ulale yame bat kumno ulai isne yame para bangai ba i jonga hakan ngaporing ilabin i bau ni brio ba lo brio ba dap do minsim mamku hakan jing jong bar ko ka poring ilabin i kini minsim bam koi ke kerpat yo Yesus Kristus ka de bar wachaya ki ban mi na tau breu hendra ke kerpat yo Yesus Kristus sya yang i bang ilabin rung hapo kini gisnyang ki badan hang ni padahal nga parkhat ya ka ni belai ni ki minsim bam koi ke la kerpat yo Yesus Kristus bak syaya ki ban mi ban pinsitom yaki hendra ki kloi ban rung haki snyang ru padahal nga parkhat sipo de ka ni bak minsim bam koi barbor ki dan kami ka jaka bansa ki wadi ki jaka bansa habang i pai sak ting jung boleh gospel Matius kan ba khat ar ka dekot ka ba saupusan hang tan ngule sam kumjo ko jingja baka bible ka ong dan ko we ka por ba don haba don we breu ba dab da minsim bam ko ya ka jingem jong ba Yesus Kristus la pin kia ba minsim bam ko la mi na ka jingem jong ba minsim bam ko la ke la saudong la le sak la sangkai sermo seneng ba ya jaka ban song ba parkan ngali pai yang sing jong gang ko pe kumno ka ying jong ka long ba hawan pai biang hang tau la i ka ying ka long ka batuli hindre ka long ka ba khoi ru dan i re ma ka jing ba la lis pai biang la ket ka le khot ya ki nyong ngur ki minsim bam khoi ba ki minsim bam khoi nyong ngur ki la wan ban song biang hau ni breu baga bible ka kernia kan kintin baga jing jong ka long kham snio ban ya ka balong menshwa dei hangta para bangai kum ki bangai ngedon kambha habangi pediang yo Yesus Kristus ka jing jongi hawo belela pin ko ya ka minsim ya ka dono jongi ya ka jing jongi hawo Yesus Kristus ulah sai iki pop jongi ngitan kam pendap yala di do minsim jong blai minsim bakoi hakaching jongi ngide ben I love you minsim bakoi ban trei hakaching jong pi ba jonga ngim de ben botli yo kum no bakaching jongi bon sen klab long ka ba matam hakmat jong kibriyo baro
Berhaba ngapai sakane ke jingja. Bat uni Hebreu habo Jesus habo la kindo bado Jesus Christ. Kadon ke jingkelah ke jing jang o. Kawai ke jing shisha de ke ningi de ben so tho ba. O Jesus Christ wan hakan ke pertai ban yap hor ke jing pana de tang ya pibat yanga ban ras yangi sabeneng. Ni borong kirman ya kata ngarung kirman ya kata. Bahapangan lit no nagar pertai ngakirman ya kata. Bang don ke jing ya bas kem bangan don ringkat baru try jong Jesus Christ hapeneng balapin kre ya kajaka yanga. Bangat ngis kam ya kanero bau try Jesus Christ ngamte lanu nuan Henry lada uwan yanga uwan ban syau yanga bangan kindo ya hang tai habeneng kajaka walapin kre yanga. Bangai pi baro pi ngai ya kata bahako wegas ngai pin kindo you try with Jesus Christ. Henry o jingwan jong Jesus Christ ha kana ka pertai dei ya pi bar yang ban rasa beneng. Henry ka jingwan jong Jesus Christ ha kana ka pertai ka longru ban pin kelai ka jing jong pi ba jonga. Ban transform ya ka life. Ban transform ya ka jing jong pi bat jonga. Hado kata kesni bangin kindo markmat ya o Jesus Christ banune briuru habol kindo bar Jesus Christ ha kejing jong o ulama ya kejing kela ha kejing jong o Jesus Christ o tip baune briu dan kam ya bang kawai nga sotuna tam hang ni em ha puli bha kan ke dekot kan ke jingja kawai ka ba sotuna tam de kan ni ha bangi puli na kalunong ka basau ko dekot ka balai pusan terter hang ni Jesus Christ la ong ki senran jong o ulo ong tong ini le sa siliang ka duriau bagini senran baru Jesus Christ ka le sa siliang ka duriau kila mar ke eryong kila mar ke jingi ma bagini senran jong Jesus Christ kila le ban ong yo Jesus Christ ko kenrat mem simnyo satya bangin ngin sayap kila no happening ke jing shapting kila perkar kila yap no hang ni por nama ke eryong ka bajur bha Henry Jesus Christ la ki wala pinjai jana ke eryong nang tola le sa siliang ka duriau palopoi ha ka nega nong ba ha ka nega snong kadara parking soto de kan ni hapo Jesus Christ sedang don hak na duriau Galilea ula soto hak na gasnang gadara dan tangway brio wadan kamya ula ong ya kisenran so tongin lesa siliang kana duriau kem ong ya kisenran bau don kam uni brio da ban kam ya Jesus Christ kem ong ya kata Hendro Jesus Christ la soto lupa bau uni brio habulang tang marwe bakanaru Wala soto kamhaya gani bagi imnang kasalang bagi benreu baro kinong apsniang baro ki briki badon hakata caka kin wan ban beno yo Jesus Christ nagasnong jongki henro Jesus Christ wala soto ba bagi uni bro habulong marwai bakanaru udan kam yo Jesus Christ baro kila kenta yo henroi tang ban kendo wayu breo o Jesus Christ lawan sasilang keduriau gadar Galilea jaga nong gadara para bangai habang don hakaying kabakentang hakum kana kapor o Jesus Christ yang soto hapdeng jongi pilaben don laban way ni armen sim kana kana pais ngi mau truayu soto ba pidan kam ya nga kum nong yalap habang yang hang naga jaka ngamtip Henry utrai utip kajing jong pi utip kajing syam jong pi utip ya kajing le jong pi utip ki ke baro kabajah kajing jong pi bad ukwa bin kendo ya pi ka eryong bat bon kita ki ke baro lastang emla ben kang ya Jesus Christ balikindo bat unio breo badan kam ya berapa ngapule kene ka jingja ba lightly ki ngalasyam ba dia kata ngako ben kren hakan kapor lightly ki habo ni breo habo la kindo baru Jesus Christ
Habola ula syam maru Jesus Christ haka jing em jong o hapring ka jing long jong ka jing em jong o haba min sem bam koi la sin shar ka jing em jong o Henry hakum ka ne ka jing long jong ka jing em habola kindu yo Jesus Christ ki ayu mat ki ayu experience ki ayu syam haka jing em jong o bali yakata ngako ben keren haka ne ka por lai tiliki eke ngalaban ko ben keren kabaningkong ki ngasem dekani baningkong umat ya ke jingkermen hapdeng ke jingdo jingkermen uni ubreu long ubreu uba em haga jingdo jingkermen nga perkat ya uni ubreu badan ha maujin tap barkum juru ubreu bam dan jingkermen em haga jinglong ke jing em jong o Try ya meet but step ke Bible ko ong meet but sngi udan ha katakan zakka melasairum dan kam dan jingmut erum ya harin sibnai ni sistem kam dan jingmut erum ya Henry kiai baro ha ka jing em jong kalong kumjo laban parkat jengai lan parkat ka batemai ha ka jing em jong dai tang mau balong ke badu jingkerman Henry ka yinga samru kolong kilong ke badu jingkerman ke imlan ka salang ru kilong ke badu jingkerman lagi long ke perlok perjoru kila balong ke bodo jingkerman tarai ke yinga sam kila persang lut baru ke lat kelintikan bagi tip ngitip bahaya kata ha bagi don ngi syam ke don ke jingpang ha ke yinga sam don ke biru ke pang ha yinga sam jongi ngi persangkan balat ka badon dari kita bahasa tai ngile satai ha bagi ong hang to ka khamba ngile hang ta kat bagi biru ki ong ngile kata ngi persang lat kulit baru ki don ki badon taranga perkhal ya kene ke biru ya uni biru baka ying jong uru baru ko we baru ki long ki badu jingkerman barhakum kene ke por tarai kum ke ying ke sam kila ino kila give up no kila ino tarai ki perkat ngila persang lut baru ki lat kelenti hindrengim labin erum balong bado jingkerman ki yang ngum dan jingkerman shu haka jing em jong uni obreo haba baro kila tahit haba baro kila stang men ino ya Henry Jesus Christ pat ukin mau ya Jesus Christ pat haba baro kila stang men give up ya haba baro kila ong dan lacho hakum kata ke por mau try jogi Jesus Christ ulakin mau ya claim ya bad hadi hakum kena ke por hakapor jong ke jingdo jingkerman ke jing em jong haba baro ki pai sha ki long ki bodo jingkerman badai hakum kena ke por utrai Jesus Christ walakin mau ya unil brio balawan sha jan jong ban kendu ya para bangai ngamtip ke jing em jong pi kalong kumlo pilabin pinsri mela debat uni brio pilabin em happening gibun ke jingdo jingkerman hendrenga kwabin ong kaneng no paisngi utrai ublei jongi udangkin mau ya pi padu kwabin kendo bat pi Beritang hang neng ila ben syam ya kaneng jingja Henry habangi pai sekting jung blei dan bron ki jaka bangi la ben syam ya kane bagi habake brio kilong ki bodo jingkerman hangta bau trai ule kamba bagi au trai wai jingkerman ya ke jingiem jongki Hakoi ke por ba sin ran jong Jesus Christ ke bor simet kila khwai do ka kim yo erem ki dang sajar Petros Yohanes ba Jacob ba kila don ki bon ki jing mo je per khatharai ki par ka bor simet ngi per sang ngim yo erem kum no ngile kum no ki bru kin kren sapang jongi ba ko ki ke bor ngi le kolong ke ba ngi la thai ngim la so ben le nang ne sak ban ki ngin le kidang saja ke ting jumpa lekong Henry Jisu ong Petros to Petros ai ke ling yang baru Petros ula ai ke ling yo Jesus Christ pola ula ong yo Petros to nya kham sejeliu berapa kila lisa ke bejeliu Jesus Christ ong yo Petros to peniar ke jajong me Petros ong ko trai Jisu baru simen ngila persang ngikem yo em Henry wong kum ni Henry tang bam mi ong kan le ya kan ni
hawu Petrus ul penyiar ke jar jong o ke Bible ko ong ka jar jong ulas tangkan bo de ben khot ik porlok ban yarap yo ha preng ke jing do cingkerman us kisin ran jong Jesus Christ ha bal kindo baru Jesus Christ kilom ki brio ki badon cingkerman ka Mary ka Martha ha ba kilong Kibriu ki bado cingkerman haba ki deben dono ya upara jongki ya Lazarus. Saus ngila ya kila perkar kila don hapa ni umat haga jengkem jongki. Ki perkar kum no leng ni don tangwoi para hindu ma uru la klat no. Kila don hapa ni jing pai ke donot hapa ni umat. Kibon ki para jor kilawan ban pensengai ni ki ban pentingan ya ki kiru kila yam lang bat ki tarai ke Bible ko ong ki don hapa ni jing umat Henry hadin saus ngi habo Jesus Christ la don hangta wala kelia ka Martha sebe pala bo ya para kila yalam hakata jaka Martha kong ko turai Jesus mentala saus ngi telas tang semaru tarai kumno ki berukin parkat ke tarai kumno ki berukin keren para jong las tang put telas tang smar kalau kecing lerain yang i ko turai Jesus ngilong ki berukin bapai donut kumno ki berukin parkat hakani por laring lik kemau jongane kalau juntam ku ki berukin parkat sapang jongi wat le saya kani ko turai Jesus Henry haba kila kendo Jesus Christ o Jesus la hukum ya Allah ceras ban mino na kecing yap sa sempat hapreng kecing do cingkerman ki di gumen ki mar kecing kerman ha kecing em jongki parlak ba hi jonga ni em ha kapor jong kecing do cingkerman kajing ja saudong jaga pertei tangka yalam ya pibar yanga tangko bega jing shisha ba kane kalong bagi breo ke em hapreng ke jing do cingkerman labilong shimet kajing ja ba per ha long jingim shimet labilong pinja pilong bido cingkerman kabilong bimar ha ka yenga sam ha pe yi kon ke ti labilong do cingkerman ulog pe ya kalog labilong bido cingkerman kalog pe ya ulog labilong do cingkerman pi pai sa ka yeng teng pim kwa so ban le sa yeng jong pi pim kwa bin don ban ha yeng la jong ha ka jing seng pim kwa bin pai sa ka yeng nama pi long bre do cingkerman ha ka jing em jong pi ka jing pang ka jing sitom bad bon ki ka jing ja kila ban pindo cingkerman ha ka jing em jong pi hendeng aku bin ong ya kani kan opai sngi lapin syam yo Jesus Christ hakum kan jing long ka jing em jong pi plan mat ka cingkerman ha ka jing em jong pi Bible ka keren ya kani lain puli ke siti jong po sa kinong Kolosai kalong ka baning kong ka dekor ka ba ar kong kum ni Chris hangi kalong ka cingkerman ka buram Chris hangi kalong ka cingkerman ka buram upolu thok ni siti sau yau Timothy upastor barang samla ukabin ai cingkerman yau Timothy ong kum ni siti ka baning kong sa Timothy lang ka baning kong dekor ka baning kong kum ni Chris Jesus ka cingkerman jongi para bangai wat em ha ka jing do cingkerman wat pinjat ya ladi ha preng ka jing do cingkerman ha ka jing em jong pe syam badu Jesus Christ pediang yo Jesus Christ ong ko trai ji singo ka bin syam bat me syam ya nga ngamal ka em ha preng ka jing do cingkerman ha ka jing em jonga nakin mau ha ka balang jongi kumni he jing seng dang long ha ko wega sin ka jing seng ba si be jing ipil long hang ta but arngut ki bro ke wan kila yang ha ka jing khang jong ka yeng mane jongi ngala soto kilong ki bro ki batmai kimnur ban rung ha po ka yeng mane ru ba pe ba ki de papat long Kristan bagi don kani ka basau ki bata basau hang ni ngala soto ki pat long Kristan de ki silok ki barung ngaong yi perlok do khot ye ki sapo kila wan sapo ban song bat ki ha ji seng habang yang ki du ki yang habang yi song ki du ki song bat habo wai ka ji seng le kindo ki ngong kuble shi bon pila wan sawan biang mo ha ka ji seng utau rang ba wong kum de yang ba ngang wan hang ni ba pe pin long jing duai ya ka lok jonga teng ong ki pi kwa bang pelong jing duai namar ke he yong ka lok jonga don ha pe ka jing sitom
Nyalai sik doktor umtip ke jingpang. Nyalai sik nongkinia nyalai baro hake Muslim ne Hindu ne kadwa pijar kirteng nyalelut nyapailot ke jaka. Panentangi wan hak cingeseng pangi kwabin kindu yo Jesus Christ. Nama ilong Gabriel ke badot jingkermen. Bangayalam iki hak bentak ba siapa ngakot ke perlok ban pelong jing duai. Ngakili iki pik ngait bau Jesus Christ labin pinkia. Labin ai jingkermen ya pi yang di hangtaken ngawan hak ne jingeseng. Bakali ke jingpang yong min mit ilok jong im labin tia min singi im labin bam. Ngapai ke lok jong i kelong berai kho tang sieng kane ke ba snap idon. Batlot barai kho. Barang to biang ngal selok nak tinjung boleh hindiat yang dapat perlong jong ingi lapas pelong bencing dua ya i. Paswa ben pelong jing dua yang keli pidon pilawan bun ki jaka ban kenia bat sinestai. Pidon ki kenika telai bayong hak met jong pi bun sen ki ai telai bayong. Tiki yang hoi ka don hang ni don telai bayong hang ni don telai bayong ngong. So pilabin saya kata kila pindugut kila say no. Urang ba ula klong hak plajong ula say kat niong pe kat ni ngadon. Ngong ya unang ni sakmat pimdan kam syuk ni telai bayong. Pandang tangi pelong jing dua ya kerteng Jesus Christ. Kila lindo sa ying jongki. Bandang ta hadin lai saus ngi kok nga laron kata minsi ban lai kindo ya ki ngalai wat ya ki. Bangalai tie ka jing kang jong ni ki ying. Barhaba ka jing kang la pelit lawan ka ni ka long kemi. Ka jor jong ka kala syai ba. Ka don hapne ka jing sepo samriki. Ba kilong ba wan sepo habang arung sepo. Kila kemen ba utau rang ba udon sepo lami. Baru kila ongkum ni aingo yo ble. Ni aingo yo Jisu. Ba udai mau ura pinkia ya ka lok jonga. Ba na kata ka singi min ilabin tia min singi ilabin bam. Ba kumni ilabin long hakan ka por. Nama ura Jisu. Ila syam yo Jesus Christ. Bat ula ai ka jingker man ha ka jing em jongi. Parlok ba i wat long ki bo do jingker man. Kajing jaba per hagajing im shimet. Kajing jaba per haga yeng kasam. Kajing jang ba per haga im lang kasalang. Barka perti barakawai. But ai hakat bangidang im hakum kene kapor. Ngin shem yo Jesus Christ. Ngin ang aku try jis ngoko bin sembat me. Ngalong brio ba do cingkerman Henry tang habi ngasoto ngalawin mat ke cingkerman ngawan hakmat jangme bau try Jesus Christ unum kenta ya pi dadaleru am yakum unil brio ubalang marwei baknaru Henry Jesus Christ lakin mau ya o bakum kane ka poro try Jesus Christ udang kin mau ya piro kaba arpat ki ngasem haba nga kani ka jingja ka baja ka baar pat ki nga sem de kani barabo kindu yo Jesus Christ ulamat ka jing light loid hapdeng ka jing sate kum ulamat ka jing light loid hapdeng ka jing sate kum one breu em ha ka jing long jo ka jing em jong o ba te kom ya u ka bible ka keren ba kini ka breu ke persang baru ke lat kalanti ban te kom ya u ka bible keren ya kata ke persang kad bagelai kelenti don kira yo de kinjeri kira yo yakin nar kejar yo kira yo kad bala de tangkata Henry minsim bor minsim bam koidro la te ya kacing em jang o habo Jesus Christ akli kerteng jong u pagul ong kene kintin ba long yilong ki paikba hakin pareng kong legion kamun ros pangot Kibreu, bilain mudur, bau ni breu, lasin syariah daga bor, mensem bamkol, hadun ruspa, bad hadun ruspa teli, ki mensem bamkol, lasin syariah kajing em jang baga Bible ko ong uliniar, ot yala de, yam, tarai, leki eke baro. Ba squab le Henry ulal kita kiege bora kacing em jang nama ulong breu ba satya kom da kikin jeri par minsim bam ko kacing em jang ka Bible ka kran ule kiege bora umtip ha kacing em jang nama la ta kom ya
Palau be kani kani ka jing sia bang ngilabin ngilabin ha kani gisngi padan ki bon ki brio ki bala sate khom jang ki jangan perthai dan bon ki brio ki bala sate khom lagi min sim baman ha kani gisngi dan bon ki sate khom ha ki min jing melin basnio ha ka jing jong ki ka jing melin basnio ngilai kam tam ha kani gisngi ha ka nang ba silong dan bon ki samla ki long ki brio ki ba sate kom haga jengem jongki kakin mau don kowe ka ngam ko benjer he ka raja bor pitip ya kata ngajulai hakata ka dan armut ki sipara senrang ki me jong ka sei ko yang apostol wan sei pilong jing dua jonga ngalai ha jongki ngaju pilong jing dua bakini ke armut sipara ki don happening jing di baka jing melin basnio batek ko mi ka jing jongki ngala selok bon sen hinre kampoi se ro ka jing jongki hinre ka por kalaya de ki benai de ki snam kalaya hinre ko we ka sen dang step ni long kimi la phone yang Hako umat ilas pun yang pastor wan se kloi haying jonga ngaru ngala so kerki ngala so tohi dot ga jingja basneu bangala mare ka yeng jongka ba marsuno ka yeng jonga la i ka snam ha madan ngala i ka snam bangi klike ka bajakan ni ka snam che ka mi ka snam ba kalong kimi ka ong kun barit jonga min mid ula long ula tek hom ya ulang buai ula otno kiti jong Maka ni ketiad lah orang Islam lah tu om tangkap om ditangkap apostol nang tawaleh kamera saja nang tawaleh sim katari ulah ode kerendang jong om tangkap apostol ulah kelon kerendang ulah sailor kiai boro win pai ulah kelon hang taulah kelat no ngong al try kat no kibril hagini gisgi kelon kibasa tekom Berapa kilong kibat tekku, baka bojong ke cingdom, ke bojong ke cile, ke bojong mensembamon, hakin isngi, para mengengilaban bahasa tekum hakin isngi. Upol wang kumni sidi jong pol senang rom kalan ngapas niyo kadukar ba kasante terong kumni ke babanga ko benle ya kata ngam la benle henre ka bas niyo ngam tarai benle ya kata ngale ya kata ngam ko benle henre ngale om dai manga bale henre ka pop ka basin syar ka jing jonga uang kordet obrio manga kum manga mano la ben polai yang baru polong kumni ngaingo yo blay lingba ut Jesus Christ ublay utrai Jesus Christ ulap lai eu pol nakajing sate kum hakajing jang bakum juru para bangai tang ut Jesus Christ ulabente ulap lai yapi na pelai yapi nakajing sate kum baper hakajing jang pi bajonga Maka Bible ko om dan mana-mana roem labin pinjo bat habang ipai sa kanang jing jong ne breu pat ngilabin ong nakaliang jo ke ying kasem nakaliang jo ke lang kasalang nakaliang baro kiba iyau baro kiba kenjo yau ne breu hab kemat jong ki baro kolong tangko kintin impossible bamla long Henry habola kindu badu Jesus Christ kiai bamla long hakma jong kipriho kiai bamla long hakiwei pat kolong kabala ha u Jesus Christ habola kindu bat uni obreo ukajing yap jong u Jesus Christ halo kajing mana date ban pelai yapi badianga nakajing long marau jong kapap ka Bible keren syaya kani Jesus Kristus ongkum ni gospel Yohanes kang opera ka dukar balai pusau kita ki balai pop kilong ki marau jong kapap para bangai umarau dan jingjit ARM ki sakri ki dan ke jingjit serven ki dan ke jingjit ki sakri ki rabe ong ko bin trehang ni ngaleno ngan trehang ta aino ka bainong jonga biang ki rabe le kata ki sakri ki rabe ong ka dunapa ka jingseu ngakopin he ka jingseu nga
Henry lada pim sio ha ngalait na sawe ki sakri ki labin le kata Henry marau om dan jingjiet ayurem kat bau troai u phale kata marau u debin le ya kata paden ma kata Bible ka kran saya kani baru ki bale pop kilong ki marau jong ka pop ngam tip ka jing im jong pi kalong kum no ha kan ka por ki kala belong batek khum ya ka jing im jong pi para bangai pi siam pi so tho ya kata baka jing sa te khum ka jing im jong pi la belong dang yalam ya pi ka sabajot Henry a kan no pai singi pi ong ko try Jesu siam yang aku magalong ngaku abin syambat mi bag ngaku abin light na kan ka jing sa te khum ka jing im jong a bila belong berubah wanjinya sang barabor bila belong berubah ai kam jong belai Henry hapo bari tam habidang marway hakam rapidan marway hakajakat rapidan marway hang nang rapidan marway Henry so to sam yakane babidang lang marau hakajeng em jong pi Labi non kejing belin basniu kejing jong pi bon sen pi kwa ban light nak taki ke para Henry pat light Henry ai kan no pai singi kalong ko try Jesu ka ko ben mar kejing sa light loy ha kejing em jong a na kan kejing sa te kum dan bon ki ying ki sem kila pra ngalamat ya kan ngala I ya kan e dage kumat jong ngala I ki bon ki ying ki sem kila pra habok pa nak me ki long baki mala ban light loy na kejing sa te kum ha kejing em jong ki bon ki sing em jong ki samla ki adno namar ki don kejing sa te kum ka bure tam ha kejing em jong ki nakin mawe perlok jong a baru perlok badi bajan baban nga habang ilay kelas ngi den lang ulas tang ben ngop ha kejing di basniu ha kejing em jong u ulas tang daga ganja ulas tang daga jing di kiat ro habang latip ya katang ilay sulok bat u ngong ke perlok pe kini ke bora pan yalam ya pi ya kejing em ke basa jot dia pinjot dia pi Parung samlau au perlong jawang anan mem tiap me habang di kan ite jing so tana jing so bang te mem so tho di kiat jing so set em oh anan mem so tho ya kata ngong pe perlok la bi alam ya pisa ka bakla Henry udai kon ruspa u download udan kali udan ying ke sam ul kon ruspa udan kespa ulah kam kiu hindia naga jing di kiat kam yo promotion hindia ba ka promotion de kata ulah stang mendi drugs Bahabang atip ya kata ngoporlok pe kani pelale bakla palan pe mau kani tes kan saya la bisa ke bajat yang au anan mem tip me habang adi kan em ni poisa ko ke pertei ka jingkus lai ring klet no ka jing air ring klet no ke baro jong ke pertei ngla klet no yang ka sem teng teng ni klet anan mau pe perlo pila bakla te ya kani Henry Kim Kongo yang ngalit no ban pule pastor badhabang dan pule pastor dan kowe ke sengi lawan phone hangta badhabang perkhat usngo ba de ke sur jong kimi jong perlo jong ayong anan wan se kloi haying jong nama perlo jong pila system jorba ngalap bena koles ngawan haying jong ngala ibun ki breu ki bosong haja haying jong I mangala sapti nga perkhat la bilong ki la jai perlo jong ngarung hapo I ngala kindo I mei panang tango mei se idon yang yalam yang kamra ibatia borobor habang li hang tangalawat kamlap hang no ru habang ka pipa idang tia ka jintia ilong breu bala jano ha jintia na itang sihing bakti tang sihing sudah ngam I Yesu habi iong yang kumni iong khot yang habang li hakma jong iong yang kintin ai ka sikor jong pi yang ha ka sintur jong habang ai ka sikor jong ha ka sintur jong iong kumni anan ngala bakla ngala babi larau beleun ayang sa sen perjing emban em nganum Yesu kan kalenti Henry boso siban ong ula klat no palak bai I ngam tip ke jing em jong pi kalong kom lo kan kan noh pai ski what yala de shipor ke ka jing sa te khom ha ka jing em jong pi wat lekai wat ka jing sa te khom wat ong kam lele wat ong kesen ka baning kong wat ong ngadang lekai lele ya ka jing em jong a hendang aku bin ong ha ka nga por o Jesus Christ o yap hol ka ding pana de ka jing siu jong o Jesus Christ ka bainong ula siu halo ka ding pana
tang mau laben la ya pi bad yang na ka jing sa te kom compare ka jing sa te kom ba kom no ka ba te ka jing em jong pi haru ka ni klep mat ka pop ba kom no ka ba te ka jing em jong pi haru ka ni klep mat compare Henry ke kalong bamlong kimi kepala bin apa ya ki ching em jong pi oh une tu long shu oh kan itu kam long shu haba ki we ki pe ya pe yang om dan jingkerman shu long shu komuni breu bam dan jingkerman koni breu bam long shu akma jong ki we habola siam balu Jesus Christ ula mar ka jing sa light lord ha ka jing em jong one so try kundo bat ulan pelat ya pi ngaru kalong breu nga supply dia nga don bon ki testimony jonga in the tang lingkot ngalong breu bawan ra jingyam hayi nga semborabor ni mei pai long kila long kristan yangan dang rit kila yalam sang jingaseng hindre la kham he pat ngala eno ben la jingaseng ngala stang ben mane boleh tau Manga sotunat boroshimin nga shong ha ka mandir Shiva temple la boy ka Sivrati ko puja Sivrati nga sotunat bha nama de ka por bangi la beles ngo bha ka por boroshimin ngi dana mandir nga tem kata ka jing cheng nga tem boroshimin pada hakum kata ka jaka hindre mei bat pa ki kwa bangali jinga seng warla ka pat pin baptis nga hindre ki kwa bangali jinga seng sing sajain min med imesi wan hanga yong anan daki umat la jauh nak majong yang anan lah sai le jinge seng se ngong ngaso tu nak ngaso sine ba i mei ngong mei la sai dengan le jinge seng dang step new step ngalaki ngalamin haying ngam jupoi jinge seng min met kadoi step kadar bejing on pai sing baro sisngi ngadon ha jing skobha jong ka pertei bat ki perlok jonga Habangon min mit kadoi steng kadar bejeng atit ke jing kang jong kaying imei hak umat ilak pleb yang sang jing seng yang anan bele mele kumta yang yu hak umat iong yang bahapo kamrada pasit ya kamra kam sepo kasur kabimi nei pa yong kum ni de ka jing e jong pa lapin sneo no yai khon jonga habagi khon ki sneo em pa barabar kinno kimi habagi khon ki khamba pa ki om khon jonga yang aru long kumta ipa na po yong de ka jing e jong pa lapin sneo no ya khon jonga bar kata ka jing em jong ka yai kumta hi henre dan boong yang ru em dan ba yalap yang sapong Jesus Christ henre hako we sengi bangayo sngo ka testimony jong we khna samla one samla ulan plak kumno Jesus Christ lapin kelai ka jing em jong lakta min sim jonga khat lai tarik banai Oktober ngadangkin mau bahaya kani bar ngakin mau nga ongko trai Jesu lara mede uble basisha sim ka jing em jonga pin kelai yang aru ngaku ben lai lo nakani ka jing sate kom haka jing em jonga baro ka jing meleng mas neo ngadon ngaku lai nakani ke baro ko trai Jesu lara mede uble basisha pin kelai yang ngalai ti lari so Jesus Christ bana de ko de singi hado ka por arpo sautili kisnem kilayat para bangai ngalayat limba ki jing ngalayat limba ki umat ngalayat limba ki jing pai ka donot henre habanga pai din pat habanga yeng kana jaka ba kentang ngadon tangko we ka kentin ban ong ngam babi bangala ashem yau Jesus Christ ngam babi ki pertei kila ban ong bon kitin yang ki perlok kila kelas tang ban kren ben yang ki perlok boro jonga ki perlok bajantam jonga ngise tia ngise bamlang utaula ino yang adu menta bom ju kren chu yang nama ngala pediang yo Jesus Christ henry ki ngasut na tam de kani bangam babi ngala IT la di show Jesus Christ wala pelak yang nagajing sate kom hakajing em jonga Pakai utrai ulale hakajing em jong uni breu badan memsen bam koin ke utrai ulale hakajing em jonga utau skoju utrai ulaben le hakajing em jong pi hakane no pai sngi para bangai lapi dang don gajing sate kum labi long bare ene bahe tam hakajing em jong pi
ai kan no phai si ong ko trai Jesu nga ko ben sem bat me nga ko ben mar ka jing sa light lut ha ka jing em jong a siam yang a ko magalong u pol ong kum ni ha si jong pol sa nong ru ko lang ban riu ko ko ba khat pra ong kum ni la light no ya pi na ka pa lu na ko ban riu ko ko ba khat ar pu arong kum ni la light no ya pi na ka pop sa ka jing long khoi sa ka jing em bam je khot a kat no so ka long bo Jesus Christ udah try o pelai ya pi bad yang a na ka jing sa te kum ka badon ha ka jing em jong pi bad jong a ka balai bad kado ke nga sem ha bo Jesus Christ wala kindo bad unio brio ka baning kong ula ai ula mat ke jing kerman hap ding ke jing sadu jing bagi biji hap ding ke jing do jing kerman ka ba ke umat ke jing salai loy hap ding ibon ke jing sate ko ma ke jing em jong o ka balai bat khado ki ai umat de ka ni umat ke jing isnai na ka jing sale bain ha ka jing em jong o nga so tu natam de ka ni ulama ke jing isnai na ka jing le bain ha ka jing em jang o em ha ka jing em ka balas ja bain ya o em marwai ha mau jin ta phila ben mudur ka jing em ba kumno tharai ha preng lung khoi udan ha ka ta jaka jingai na ka ying ka sam jingai na im lang ka salang dan irem hapdeng ki met yap saudong kat sabo payu itang ki met yap sudah dan irem ulang marwaya kung kata jaka baro kila ino yau hakum kata jaka hakabo hakajendom mulai hapdeng tangki bayap sudah em hakum kata jaka namar baro kila ino yau pa dan makin mau kecing em jang tarai nai ngaf samru kwa ban kin mau ya tarai haba ki bro ki wan ban kili ki mek pa she kon jong pi tarai bon sen ki mek pa ki so le rain tarai tang sem ban sim kerteng jang oni kon jong ki tarai ki mek pa barabar ki mi tarai ki bro ki ram kili sa phang jang tarai ki mek pa ki parkar oni uti oni long ban khia yang hi oni ta long las pin la rain yang hi jing sa le rain yang hi de oni kon jong hi tarai haka imlang ka sarang lo tarai ulong beri basap ting paro kira ong tarai watur hajan jong uni breuma ya ye kon ye kira ong tarai watur sajan jong uni breu ya baro kira ong tarai la maham tarai wala ya mau sentep namaru ni breu kolong breu bamlong baru ki ben ya haka jing em jang bat baru ki tang ap tang jing yap sudah baru ki ong tarak tang ap tar lano uni breu uni klat no lano uni breu uni yap Henry kini ke baru kala haba uni breu ula syam baru Jesus Christ baka Bible ko ong yan kintin haba syam baru Jesus Christ haba la kendo baru Jesus Christ ula mat ke jing snei jang o Jesus Christ kalinong ka basan ko dukar bakat kendai ko ongkum ni utrai Jesus Christ lo hukum ya ula ong ya to kill lake but ong ya kiwe pat komno utrai ula isnei ya me kamu utrai o Jesus Christ ula isnei ya dan hak man yo ka jingkia dan hak ba Jesus Christ dan ringkat badu dan hak ban kendo ba Jesus Christ haka jing em jang Henry haka jing longkum kan jing em utrai Jesus Christ ula isnei ya ke ka jing isnei kamut ngaparkat ya kan kintin compassion haktin pareng barke ka jing mod jong ne ka jing isnei utrai ula le haka jing em jang dai su ale habang isnei ni ai ko wek tang ka jing don kam hindia labyang Henry dai kata Henry habo Jesus Christ ula isnei ya kamot ula soto ya ka jing long jong ka jing em jang ula soto ya ka jing jang ula soto ka jing long marwai ka jing em jang ula soto ya ka jing le ka jing em jang ula soto ka jing isnei jing so si ka jing em jang ula soto bar ka jing ja ha ka jing em jang ula soto lo kita ke baro
Bala soto dei ban leki ke tang ban yarap shipor hinrei habola isnei ukaban pin kela ya hagya ka jing jang palak bai hi changa utrai jo Jesus Christ long badap da ka jing isnei soto ka jing jong pi ba pi ha ka ni ka clip mat bon kila binong pim dan hakshu pim dan lacho bele utrai Jesus Christ isnei pi bon kila bin krania kata hendeng aku abin ong kani kintin utrai Jesus Christ udang isne yapi hadu kani klip madro bar kila isi ya uni breu hendeng utrai pat isne ya badu le kambah kacing jang habangi pai saktin jung blei bon semi Jesus go kani kintin habu Jesus Christ la ke pej ba ki bu dia hadsan hajar ngot ki breu ki bo dia Jesus Christ ke senran ki ong ko trai Jesus la por jan mit tongin pin pai no kini breu trai Jesus ong besaya ki namar utrai kitin jung blei ko ong la isne ya ki habu Jesus Christ lang yalap bon ki breu ki wan man bo dia Jesus Christ na preng jong ki long nang pang ki ding sistem ki don ki min simbam ko ki wan bo dia Jesus Christ Bible katakan bahawa Jesus Christ ulah isne yaki bad ulah pinkia yaki bahawa kambah kacing jongki barakila kimla bin soto ya tangu Jesus Christ ulah bin soto ya Hebreo para bangai ngamtip kacing jongpi kalong kumno kane klip mat pilan budur dan masoto ya dan masoto kacing le kacing jonga na batip ke nga sema ka jing jonga kumno nga yai kumno nga yang kumno nga na batip ya kata tang bon ki ba kudo kiti nga barabon ki ba tang kinno ya nga tong bon ki ba pinle lain ya nga ke kran bang sa bang jonga Henry hakan nga pon nga ko ben ong yapi dan way uba utrai Jesus Christ tang mau la ben isne ya ka jing jongpi habangi pai saktin jong blei ngilabin komno hakawe ka por habo Jesus Christ hane pertei baki Pharisi ki nong tho parkila wanra kawe ka longkimi hakmat ka temple habo Jesus Christ dan baki ni ki nong tho baki Pharisi ki ong ko try Jesus ngila kem ya kan ka bro haka pop claim kat kom ka hukum Moses ka tin jong blei ko ong badai belin temau ya ka ko try PPTP ong kumno ya kane Barkitin jom boleh kong Jesus Christ lah dem bantoki eki basa sepah bagi keli utrai Jesus Christ ong kini gentin to ai utau badan kemplep pa jing jong unlen tembau ka baning kong balas tang banto biang sa senpat habu Jesus Christ ra ka kli jong kem yano yanuru ki badan ha ka taga jaka bau Jesus Christ kli ya kan ke bru ka ong na pinram ya pa kate kala ong dan atrai bakalan perkataan kumno kini uni beriu labin ong yang uni Jesus labin ong yang Henry ka kintin ka mina sur jong Jesus Christ ong kumni ngaru ngana pinram ya pa to kill late what le pop show habangi pai saktin jong blem perlog ba i jonga habo Jesus Christ ong kintin ai uta oba khamle pop unlin mau ka baningkong ya kan ga breu but habang apai saktin jong blei de tangu Jesus Christ udan hok banlin mau ya ka namar de tangu Jesus Christ khamle pop ya ka lap kan khamle pop ka jing jong Henry ma upat wong ngaru ngan pinrem ya pa to kill late what le pop show palai para bangai ai hagan ga por mar ka jing isne jong utrai haga jing jong pi hakum ka ga por ai pun syam ya kane baut ka jing isne jong blei dang tuit how do you clip madro ukloi bini isne ya pi compare kum no ka jing jong pi ka long compare ke ka jing le ka jing jong pi ka long compare ka pop ke ayu pila le ka jing jong pi compare Henry try kloi ban isne ya pi ha kani clip mat Barhabula shem baru Jesus Christ unio breu ka Bible ka keransya ya kani barhaba ki breu kilawan pe ya bakila shem ya baru don ula kup jain kamut ayu ka kup jain bau sa sen pulayo ka buram sa sen pat baru long tip breu trip du mut ayu bau lan tip ke ka besniu ke ba ke baba ka jing jong kat
no sotana kalong obreo bom dan buram ayurem obreo baraki lebain habula mat ke jingis nei jong Jesus Christ sa sen pat utrai ula ai ke buram ya sa sen pat utrai ula ai ya ban tep ke bas neu ke ba ha jing jong malaga por bat man klip mat ai piru kan ke por pin siam ya kan ni ha jing jong pi dan kowe ke por hang ta Brazil dan ha kowe ka snong ka ba kendong hanung kendong dan kowe ka ying ha kowe ka snong dan kowe ka ying ban ha ka ta ka ying la don khon bat kimi paum dan shu bat kan ya khon ha ka jing long stam la jong ka ko long ye kimi mei nga tinga ko bin le ha ka nong ba Rio de Janeiro nga ko bin don hangta bat mei barabor kilong ga ying baduk mei barabor ngai khon wat le hangta kam long ka jaka ba bha kum na pin le hakum ka ta nong ba dan bol ke jing sneo hakum ka ta jaka hinre ka samla barabor ka phosneo ke ong mei nga tinga don ka ta jing khmi barabor ba ko ke singinga le no ha ka ta ga nong ba Rio de Janeiro bat hang tangan le ngan kamai bon telegi spa nganan pai bat ha ka snong in te ka ying ba ba mei pan mei ong la pin barabor la sneng ye ong khon wat le kum ta pin bakla Hindra ko ga sin mei la le ka strei hawan pai im syam ye khon jong i mei la soto she i khon jong i la le ba ni mei haka persyang benwadi khon jong ila shim ka dur jong ba idan pisah hindiat ila jerok ce ke dur jong ba nangta idan pisah hindiat la shim kali ban leisha kata nong ba Rio de Janeiro ba haba ila lei benwadi khon jong isyam ka nong ba he ba sano rom lap ye khon jong hinde ila bat ke dur jong ba ila le haki hotel siong ko try hotel long ngalal jai khon jong ngakwa bu kan ke dur haka yit haka kamera hotel jong pi long se akan ni bagi try kila so sinei long kimi bagi yang ta long bele ta haka yit haka jingkang lele man ke hotel al rong ila ta ke dur jong khon jong bai la pai no si jong bar haka we se ni khon ilong breo ba borok kila sukor ya ka jing saka nong ba haka city life ila sham bon kila le ki bam de man la ka jing jong bon kila le kai bar jing jong ka banang ta hapreng jing sarem hapreng bodo jong do jing kerman bam dan hang no le ile bendisya ha ko ke hotel bar habala kiu ha ka hotel ila ko ke dur hang ta bar ila soto kata dur itu kata dur jong kahi bakala soto mana bata kata dur kala soto dei mei jong ka ila sta ya kata dur bar habala pek sakmar ke dur hapo dan ke jing thok gum ne khon hang no pidan ye pilalong wan pai no sieng ngadang ya pi hang no pidan ye pilalong wan pai no khon sieng ngadang ya pi kene kintin lakta ya kamen sim jong bar ko juga por la ai ka jing kerman ya bar ha preng jing pai ka donod ha preng jing long jing jong ka ha preng jing ka basaram bon jing posnyo bar ka ke bor la dono kala pai biang sing jong ka ban kindo bat ime jong ka para bangen ha ka no pai sngi ngam tip ka jing jong pi ka long kum no utrai Jesus Christ ha ka de clip man kumno che bidon ke pralong ha ko ne clip mat wan pai su trai shembat kloi bin pidiang ya pi ha ka ne ka por compare ka jing jong pi kalong kumno la pi pat shem yo Jesus Christ pidang don ha ke bon ke jing do jing kerman ha ka jing jong pi la pidang ni ha ke bon ke jing sate ko ma ka jing jong pi ha pidang ka jing basel saben ha ka jing jong pi ha ke bon ke liang pi choto pa bi ka jing ka ba ban khia ba se la rai ni kiwe ai ka ni ka por pi ngo trai Jesu ke ka ni kum ni ka long ka jing jong ha ngawan hak ma jong me atrai nga ko ben syambat me bak thau thma ji ka jing jong ha syemi nga kum ma ka long
Simenga para bangait utrai udang isne ya pi ai kan ka por ka jingwan jong pi ha kan ka jinga seng de sujaring kat hemrenga ngis kem ya kan utrai udang kin mau ya pi utrai udang soto bapidan kam ya i tan pindam hajing doai ha kan ka por angin wat ya le di sipor ha kan klip mat kum no jing em jong pikalong para bangahin lara jing em jong pikalong kum uni ubreu oba em hapreng jing do jing kermen namar jing em jong oba em kajing em jong pikalang dong kum uni ubreu basa te khom hakibun ki hi jong perthei Maging em jong pikalong ke basa le bain hakibon kiliang utrai u Jesus Christ udang isne ya pi podo kloi ban syambat pi maging em jong pikanum longso kumju hendre ulabin pen kelau tau temai ya kajing em jong pi wat pai na kajing seng kum bapi wan pai chaying da kajing kerman pai chay kalau ying ke sem jong pi đã cái lain lối, pai sẽ cái gì cái xem trong pi, đã cái mar cái chính is này trong một trai, ai cái nó pai sinh pin wat sipor, ngin pendam ya ladi, ngin kabar kemar ngin umpai ya no ya nero, hendak ngin wat ya ladi sipor. Lalu pidang dan mana-mana kan igapor si siapi kwa ben syem bodo try Jesus Christ habreng kibun ke jing do jing kermen ke jing im jong pi balaben yalam pi saka bakla hadu kan klip mat pilaben dan hakir bu habreng kibun ke jing sate khom labe long ke jing sate khom jong ka pop ba ke jing melin basni bat bun kita ki ek baro ka bor jong ke jing dom dak tek khom ya ke jing im jong pi Bapidang em hapdeng kajing em kabala syabain hadu kan klip mat namar kajing em bapi em hadu kan kapor ngau ko benduai nak banta jong pi otrai udang isne ya pi ai kan kapor kalong kapor jong pi bar pinsiam yu trai bapinum long kum jo kum unebrio nak ko benduai nak banta jong pi lapidan mana-mana kan kapor pira belaban kiti jong pi ngako bendoai namar jong pi blin kur ku ya pi hoy blin kur ku ya pi blin kur ku ya pi hoy blin kur ku ya pi hoy bun kibara kiti hoy blin kur ku ya pi blin kur ku ya pi bli la thala bin thau thamai ka jing em jong pi u bli la bin le kambah ka jing em jong pi ki e bam la long haki briu ka long ka bala how try kan ga no pai sngi ka de ga sngi jong pi wat ai kan kapor kan lin no Henry ai kan kapor kalong kapor bapin kin mau sa ka jing em jong pin nang ni shakmat bapin babi pala plasem bodo try onong penim o Jesus Christ la pidang dan mana manu hagan kapor ngakobin ong epi filabin rakiti jong pin ngakobin doai na ka benta jong pi la pidan man hoy blin kur khu ya pi blin kur khu ya pi hoy blin kur khu ya pi blin kur khu ya pi hoy uble udang i ya pi uble udang soto pidan kam ya u utroai Jesus Christ udang soto pidan kam ya u kan igapor bar ko ben syambat pi kumba pilong kau ke jing soto nat jong itena jong uble jong idong pilaben syambat u kumba pilong o ko ben syambat pi kado lari pidan mana-mana ai kwa ngan doai nak banta jong pi ngak pelawin penikti jong pi ngan doai nak banta jong pi kado kitu bi patra kiti hoi blingkur khu ya pi blingkur hoi blingkur khu ya pi blingkur khu ya pi hoi blingkur khu ya pi in pendam ka khmat hakma jong blai hagan ga por in wat ele de shipor
Barang kirpa dia bar ki barakti sobab niang hakajaka jongki. Barang kon pinlong jing duai nakabanta jongpi. Baru pi barakti sobab niang hakajaka jongpi. Ngaklo bin duai nakabanta jongpi. Oh blink. Utroai Jesus Christ klemarain arzas namen shwa. Habaki beriu baru la pintuling kut ya uban ya kalau kedik pana namar jongpi bajonga. Ai kan mi nop ngin lerain ban yang ban syam mod utroai. Ban ong yu utroai ko utroai ngako ban syam bat me. Kani ga jing im jonga utroai. Ngako ban syam bat me utroai si benga ko mangalong. Lar bidang dan mana-mana kado ngan doa yang kena kapor pelaban yang hakat jaka jongpi mau terwai utip bab dan kami ini doa kok pa jogi bab nengi aingo ya metrai bamela ai kena kapor kapor dora kajing jangi ya hingo eme try ublei wadab daga jing isnei paga jing memela ai kana kubor yang ilang baro kurku atrai ki ingila pendap ha kana gapor barkam tam atrai nga doa ya bar ki mensim kotor kila kloy ben syambat me atrai pidiang ikum bagi long kila pini ki dak ka bashabar ha kila yang ben syambat me Shimiki atrai. I can mat atrai kajing im kabatamay kajing im jongki. I can mat atrai kajing kermen. I can mat kajing satellite luid atrai. I can mat kajing isnay jongme kajing im jongki. Dan rebon atrai kiba sungo kakti jongme atrai. Labi long kagamin sim jongki atrai kila pediang kil kesembat me nang kurko ya kirukum jo. Yarap yang ilang baro hakane kapor. Hakar tengok Jesus Christ ngedoai. Amen. Kita bawa kiba yang pilaban syong. Bad hadin baru wajing aseng ngakir pat dia piban syong hakar jaka jongpi. Bagi counselors kinwan ban kendo bad pi. Bad pilab kilaban ai gajing slok ya bad maniarap ya pi. Bad hakar ngapor ngin wai no gajing aseng jongi. Ba ngin ruai lang gajing ruai ka basan spa laipo ar. Gajing ruai ka basan spa laipo ar. Wakin tai ko Jesus jam no sngo ka yam jonga hawa medang khod ya kiwe wakin tai yanga Jesus sngo ka yam jonga hawa medang khod ya kiwe wakin tai yanga utrai Jesus long Jesus uba khod ya barom jikin tai ya no do utrai Jesus Christ arzas ne min shwa u kam kin tai yo ne breo ba dab da min sem bam khod bot ko utau try Jesus Christ unum kenta ya pi laring IT la di syau hakane klip mat lar bar ki bayang hakane klip mat klaben syong hadin wajing seng lar pidang don mana manuru pai ko ben IT la di ko ben syamba do try pilaben syong hadin wajing sa hakat jaga jongpi bagi counselors kinwan ban yarap ban duai naga benta jongpi bad hadin berwai kan jin ruai kerpat itun basan doktor kike marban yang son pelai yangi daga jingkurku benwai jin ruai ka basan spa laipo ar Ku Jisu jenun snow kayam jonga ha bamidang khod yaki we wan kentat yanga slow kayam jonga ha bamida
kentan yanga sha ngan wan sha ke jing is name jing ngau hun ban shem ha badam ha ka jing ngau si jing et lon ben schem Ia duai kokpa jongi wabneng ngai ngu e yamen tagane kapor kabakodor kabangilayo ban syakri yame hagane ka janmet ngai ngu e yamen tagane ka kubor kabau syakri jong me lo alam hagane kapor ho atrangi im magini kisngi kiba e kisngi kiba pendu jingkermen ye kijing im kijongi kiba bun kijing pensoi kiba care saudong ye kijing im kijongi re aingu ona kabantau tra jongi u Jesus Christ u badang khot yengi hadu kane kapo saka jingkala kabamot ngi aingu ru yame atrai kam tam kitu kibla osngau ban pediang ye kane ka kubo kibla wan ye ka ban IT ladi hagane ka janmet nang Donald kat bekicing im ki jongki kan mau ru atran ru jong syakri jong me nang Donald kat kicing im ki jong hagaw undang la ye ka ban yai syakri ban yai tre la ka jong ka kam ka jong me nang ai bo ru na ka we ka por se we ka por rengkat ka jing alam ka jong semba ko jo jong me
Aingo ruana banta ki ke paro ki bangila yo ban Syakri ya meng yo I ki sangti ki badon bor ki jong me nado ka basdang ado ka bawano ki jing Syakri ki jong ya me bara ka bawano jong ka ni ki jing Syakri ki jong ya me ter ai ba ki jing I ba ka jong ble bo pa ka jing ai ka bra byang ka jong Jesus Christ bo ko Lemba jeselok batiang ba pencait bor kejong munsi makoi bakini kini long lam rengkat bala kejong kapalang hang ni hamuro rengkat bat ke balang ke badan akan ikari basatla ka perthai nadu menta bat halakarta amen